Big decision is expected on the ongoing probe into multi-crore online trading investment scam in Assam, as the investigation is likely to be handed over to the CBI. Haduk saupui teleki kam thok kam syukur la IT ka Sarkar Assam ban pak toket haka CBI. Dahusiar habang im hakini kisngi kibadap tang da ki jingya thok jingya syukur sudah para brio klaim ka jingya map kumno tang banyo arben kapla jongno re jongno kat shabangi pai hakini kisngi kalong shisha kabala pensuk ya kibrio ladang idon kamban le netrei ya kano namar ka jingroi state palat ki jingstat brio hakaba ngin omla syu ban mudur tang haki jingmut brio wat lada ya kita baro lasna bat penwandur hi daki brio ki basyempang bat ki balak pansna ya ki jaj pakijaj ki jing ai jing tep ya ki riu paj ba khamtam kitu ki be im sha jingai na ki jakasor hakaba kalayarap sibun kumno ban pensuk bat ban kham penduna ka jinglut lengba ka jingsyam jungki brio ya ki bor jong kani ka juk bamenda ki babun rukom ki bangin omla syu banjer la kalong hakano kono ka benta kabangidon kam hakini kiski baro ngila ru banyo bat ban teplot tang lengba daki sempriakti chungi hapo laki jogi mobile phone neki bor ki kor komputer pause ngin omla banlen ba shibon ru ki jingstat jongki breu hakini kisngi kayalam ban syaka jingjot pat ka jingsha yalam bakla haki babun kiliang khamtam ya kitu ki breu ki balanang lastat teng ki penon kam baklano ya kabor jingtip jungki kumno tang banyo kamai spa dak bosok nakiriu pajba balui khamtam ngilai osngo shibun halor ka jingsha thok ka jingsha syukur haki babun ki company neki riu shimet khamtam hakini kisngi hakba kijukam yalade balada kile kumne le kumtai dakaba thepisa ne beitingka taki babun rukom phin sayo khampun sha ban yakba philap pelun batru ngilaju sha yalam bakla bat ngopru hakum kini ki chaj kam syukur watang lengba ka phun kol ru lengba ka jingnang jongki kumno ban khro ban kejor jong kita ki priu ba syamphang kumno ban pengop khamtam ya ki badang dunah ka jingnang jingtip handrei om tang kata wat kitu ki priu ki balanang lastat ro hateng kisah pengop bat ki ngopro haki babon rukom hakum kini ki chan kam thok kacela Asam kadi kawai na ki cela kapadon hapo kari dia kabalawan syakmat menta kumno ban pak tokit sedon Shaka Central Bureau of Investigation lane CBI halor ki sau phawai teleki kam sha thok sha syukur kibalaja hapo jong kati kacela Asam lengba ka jingyo jing ujor naki babun ki nong snong jong kati kacela bat kani kandei kawai naki sinjam badon kame balashim khia da ka Sarkar Assam kumno panyo jingtep kabasai bat banrat dingkhong yakum kini ki kam thok nekum kini ki scam haki babun ki benta badru hakwe ki cela ki balngat hakum kini ki chat kam thok jongki company neki riu shimetro komjo nakaliang uchefina sar ka cela Asam ulakren dakabasai bagi bor jongka Asam kin ai ka cingya trelang bat ka kanhun CBI banlap ya ki jing shisha baro halor kita ki kam thok kam syukur la man kedo hangne badaki phongot ki priu badai na bo ka cela Asam ki bom sum lakwa ban pentip ya ka kerteng juki kila syudu dakilak bat ki klur halor ka jingsha thok bat sya syukur juki hakini kisnyam balalek haduk mata hakum kini ki jingsha skam jongki